halor ka jing sapriang ko wei ka durki ha ki rinsan social media jeng wei I hybrid kan thei barang san snam ka kerta ibla sha sei ki ksan nakangap chung I kabalapon nakaliang ko kong Marin Shah Lingdo Medical Superintendent Jong Civil Hospital Maukarwat benta kasngi kasan tarik uno pra an haja apsaw habaya kren bat kila pathai kubor kalapan sha halor ka te ki jingja katkum ka jing thu ka Dr. Marin Shah Lingdo kalaong Baya ite I hybrid la wan man penket de kikmi kikpa ha civil hospital maukurwan ha ka artarik uno pra arhaja arpsaw but hadin shisngi makila sumare I kata hakalai tere kila phano ya I shalau mali hospital shillong namar ba ka jingmong ha ka ngap kala jur shu ha ka bedei but ka jingring ya ka te ka durki ka Dr. Marin Shah Lingdo kale thu Baya ka take video la ring hi daki staff jong civil hospital ha kapor baki dang sumari ite I hebren bat kale thuru ba ka jingring ya ka take durki kalong kum shibenta ban bu ya ka record ha ka be dei bat ka jing sapriang jong ka take durki ka Dr. Marin Shah Lingdo kale thu ba ka dei ha kapor ba kia share para doctor bat le si ka jingpur katay ka durki kala banday nangta. Nakaliang ka Dr. Marin Shah Lingdo kalapan mapru na kikimi kikpa bat kibahayeng hasem jong ite I hebrin kabalong kumshibenta ka jingpen ken yakahok jong kinongpang. Halor katu ka jingja jong kada ka jing pen sapriang mo ka jing link jong katu ka video jong itu I kena iba hakapo ba sya sumar ti nga pentip ba haktu video long ba long kamdon ka jing itu batikna ba kaja kani ka jingja ti nga pentip ba mo kani ka de ka jingja nani ka jing sumar ka bahap hapo haka hospital ka jongi hang ya hapo mo probat civil hospital ti ini kena I lawan ra daki bahayeng ki jong I haka arterik dan step kumtu kendai beji hapo emergency jongi bat ba la sumar la pet ya I dai doktor badan duty ti hapor ba I pet ya ini kena iyo I kata ka jing shitong ko jong I jong kata ka jing mong haka durkmat ka jong I ti ila bat no ya ini I kena red ban sumar da ka bangi pentia admit hapo hospital ka jong I ti umni hi la don ka jing penria no ya I na ka kamera emergency bat la pen run ya I hapo ka ward ka jong I ka ba ki pia ki kalong ki kena ti ya I la sedang ya kani ka jing sumar da ka ba la ai ki jing ki dawai mo ki dawai ban yarap nam ta ka jong I bat ru jing sumar ba ki sok ki span ka bangi ong ka ngile ya ka dressing na ta ka tu ka jing mong ti ka jing pang ka jong I hi ka dei kata ba ka idon ka jing mong ka barim ha ka durkmat ka jong I ha ka wei na ka liang ka ba sya ka mon bat ba kani ka jing mong ka lalong ka ba rim ka ba kumba lai benai shuwa ba ka ladon ka jing mong bat ba ka klem jam dia kata ka jing klem jam ka jong ka ladon ka jing wat jing sumar shani shapai bat kam ka ladon puman ka jing shitom ba ka lalong infected ba kani ka jing mong ti bat ka lapuru syakya dekot met ka ba de hajan jong kata ka jing mong te de halor kata hi kata ka jing pang ka ba I doktor jong iru I tho ya kata da ka ba syai ha ka case sheet ka jong I ba ka de kat jing pang ka ba nang kumta bat la admit ya I te la ki da ba inject ru ban long ban treat ya kata ka infection hapo naka team hi ki be naki badon lang hang tu ki ringi kani ka video tambah hadin ba la ringi kani video bat ka de kata ka jing ya ya share para koliksi mde hi shabar mde para koliksi ki share I share I doktor te nang ta hi pat te ni shila pan shu ong be hi ba kan de hi na iwe na kita mo ki ba pen na ka sa shi ki perlong la ni ki para koliksi ti ka sa pur nang ta
Ti halor kani ngaru kum bagi de kinong tre ki jonga ka ba ka mi ya kani ka jing duna ka jing bakla ba kani ka long shisha ka jing thut na ka banta ki mu ka long yin pat na ka banta ka jongi hiru ba ngi la kum mu la kum pen khen ya ka right jong ki patients halor kata ka ba ban ong pan yada ya ka privacy ki jokki ti halor kani hi ngaru nga himkhia bat ba na la address ki staff bat ru pangin ha ban bu ba de ki kandon na ka banta ki staff baro hi ba kan dei ba kan long hi da ka rule ka ba perkhing na ka banta ka jongi hi ba kan don ka jing te la kam halor mu ban pej ban khmi ba kan don ka jing ja ban ong ba bangin that mu ya ka privacy ka jong ki ke te kam dei tang ka kum kani ka jing ja rei la da dei sa ki we ru in bun ja hi ke ba benta kala ban sawan mu ya ka ba kham long sensitive ti kani ru ka long very sensitive ti mangi kum ki medical professional pa de don ka por ka ba kim ngim das mo thu ba ka long sensitive hadu kan nu na man ka yang i ti ha ka kam ko jong yu i man ka sni ni trai man ka sni rei ka kata ka jing mut la ni ka jing long rang ba ti ban ong long mature ban smooth thu ba kala ban poi ho put ayu ban wan ra pa de da ki we ki jing mut ti nga smooth thu ba ka don ka jing duna halor ka ni ban ngin sakmi ba kan long shu kum ka ni ka jing ja ti ka ni ka dei tang ka jing pen shai halor ka ni ka jing pen sakyang ya tu ka video ban nga na kalyang jang ko hospital ru mo nga snow thu ba kala dei hi ka jing duna na kalyang ka jungi ti halor ka ni ban kham tam na ka long yin ka ba itu i khana i hybrid i wan mu nga pan map na ka banta na ki staff ka jonga ba kala don ka ni ka jing duna halor ka ni ka ba kala poi ka jing pen sakyang ya ka ni ka video te tam kum ta hi ngam don ni issue ba te halor ka khubor ka bang kwa ban ai pat cheki pat ba halor ka ni ka jing ja jong tu jing shitom jong tu khna kalong kani ba kani ka jing shitom lang ni khna hi ka dei ka jing mong ka bala kham slem bat ba iklem yo ya ka jing sumar ka ba biang ban pendukut no lani ban arrest no ya kata ka infection ka ba la man halor ka tu ka jakara ka bala pedun ti kani hi ka dei ka ba ngi ju i man na ka por bala da ka don ka jing pen slem ka jing sumar jong ka jing pang ti kham tam kum ya ka jing mong ya ka jing man sao ti kan don be hi na ma ba kala don ka jing pra ka met ka ba la shu ban ya da ka met ya la di hi kan bo shu ban ya la don kam ya kam ban sumar kan ban ya rap pa de ka met ba kan pen khia ti ka jing pen khia de le ka ba bon hi ka wan be hi na ka met jongi hi rei la da kam la ti kan ba ka dei ban don ka jing ya rap ti kan ni ka case ka bala ja do ka ni ru ka dei hi na ka ba kham slem ba klem yo ma jing sumar ka ba biang ti ka dei hi kan ba kan tu ya baro mu la da ka don ka nu ka jing sumar bala don ka jing pang la ni ka don ka jing sao ni ka don ka jing duna mu ka khot met kam ka ban wan ban wat jing ya rap kham kloi ti ki ni ki jing pang le ki ba kham he ki ba kham jur kam ka ta bun si ni ka jing sumar ka jong ki ka dei hi tam ka por ba lap kham kloi ti ko mi ka ni ka jing mong ru mu ka ba la don ni ka infection la da dei ba lap kham kloi ta ka ba ta kan jing da poi du kan ni ba kan duna ka jing hitom na kan dai tu ba don kum ka ni ka jing pang ti halor ka ni ka case ba hobot ka la don ka jing ong ba ka don ka jing sumar ka ba wan jing sumar shini shatai da ka jing sumar kam la da ka dei nam nu la da kam yarap la ni kam pur ka ba ka ta la dei ban don kan ban wat inti ban kiu kham shaning ti kum mangi ru ha ka tu ka sni ha bangi sumari ni lum ni lap ba ka dei ka jing sumar ka bangi yam la ha ka banta ka jongi ti ni refer no e ka ni ka case ti ba ki ni yo ban lek no shi ki jaka ki ba kham haning ni on refer to higher center ti la lek shi shi lom ru ti nama bangi su thu ba ni kam shingan ban sumarani ti kum ju ru ha ki yin ki sem la da ki don ki doktor hajan ki ba don na po nong hash thau la ni ki jaka sumar hajan tambal shi sin itu ba kam jaka ba kan jem la ni ba kan koi ka don ka jing kam jur la ni kan ne ka jing pang jing shitom ti dei ban lek ban wa jing sumar pat na kam shaneng ke ti la ni le kum ni kam ka ta kan shingan na kam ta ka jongi ke ti tam kom ta hi